Ïaroh ïa U Trai, shisien pat kane ka por mynta ban ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen ki para ki bei ki jong nga. Ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong ngi, ka Lynti Bneng Way to Heaven. Bad kiba ju kyrshan lyngba ka jingduwai, lyngba comments ki jong phi, ka jingai mynsiem ka jong phi, ka pynshlur shuh shuh ïa ngi ba ngin nang lah ïa ka ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin nang lah shuh shuh ïa ka ban wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei sha phi. Te ha kane ka por mynta nga don ïa kawei ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata dei ka good news, ong ha ka ktien nongwei, ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jingkmen, ka khubor jong ka jingsuk. Ha kane ka por mynta na ka ktien ka jong U Blei ba nga kwah ban sam, ba nga kwah ban wanrah na ka bynta ka jong ngi lang baroh, bad khamtam ïa na bynta jong phi kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen, kiba don hapdeng ka jingsngewsih, ka jingkthang ha ka dohnud ka jong phi. Nga kwah ban wanrah ban sam ïa kane ka good news, ïa kane ka khubor kaba bha na ka ktien ka jong phi. Bad shuwa ïa kata, bad lada ngi peit, lada ngi phai ha ka jingim ka jingïaid lynti ka jong ngi, bad lada phi plie ïa ki mobile ki jong phi, phi peit ïa ki khubor na ki mobile ki jong phi, bad lada phi plie ïa ki kot khubor ha ka kti ki jong phi, lada phi peit na ki TV ha kaba ha ka ïing ki jong phi, phin lap bad phin i ki don shibun ki khubor kiba ha kine ki sngi mynta phi lah ban shem, phi lah ban i, phi lah ban ïohsngew, phi lah ban ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Lyngba shibun ki kor jong ka jingstad, ki kor jong ka jingpynsawa, kiba phi lah ban ïoh, phi lah ban pyndonkam ban ïohsngew ïa ki khubor kiba pher kiba pher, kiba ha la la ka jong ka rukom. Te hynrei ïa kine baroh ngan ong ïa phi, phin shem bad phin lap ki don tang ki khubor kiba sngewshyrkhei, ki khubor kiba, ngan ong kumno, kibym don ki jingsngewtynnat, ki don ki khubor kiba pynsait met ïa ka jingim ka jong phi, ki don ki khubor kiba pynsngew artatien ïa ka jingim ka jong ngi, ki don ki khubor kiba teng teng kiba ngim ju kwah ïa ka ban sngap ïa kita ki khubor. Namar ki don tang ki jingshlei, ki jingeh, ki jingthala suda baroh. Bad lada phi peit ki don ki khubor, phin ïohsngew ki jingkylla shaphang ki jingshah shukor ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam. Phin ïohsngew ki khubor kiba phylla kine ki sngi mynta, ba ha ki jaka jingsumar ym don, ym biang shuh kita ki nongsumar, kim ai shuh ka jingshakri kaba bha, ki jingtortih. Bad ki don ki khubor kiba phin ïohsngew, kiba shah pynïap briew, ki jingshah lute, ki jingshah thombor, ki jing kumta ter ter, kita ki khubor jong kane ka pyrthei ba nga bad phi ngi ïohsngew ha man la ka sngi ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Hynrei ha kane ka por mynta nga kwah ba ngin weng noh ïa kita ki khubor baroh. Bad nga kwah ban ong ha kane ka por ngin shim, ngin buh ïa kane ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei, kaba don ïa ka khubor kaba bha, ïa ka khubor jong ka jingkmen, ka khubor jong ka jingkyrmen, ïa ka khubor jong ka jingpynim ïa ka jingim ka jong nga, ïa ka khubor jong ka jingsuk kaba U Blei u don ei ei ban kren na ka bynta jong nga jong phi ha kane ka por kaba mynta. To ngin ïa phai lem bad nga na ka ktien ka jong U Blei, kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat bha, ïa kaba U Blei naduh myndang long ka pyrthei u la dep buh, u la dep pynbna lypa ïa kane ka khubor na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad hynrei pat ïa kane ka khubor, balei ba ngim ju ïohsngew, balei ba ngim pat ïoh pdiang, balei ba ngim tip? Namar ka dei ba ngi, ngim pat pdiang, ngim pat phai, ngim pat wan hajan jong U Blei, ngim pat shahshkor ïa ka ktien ka jong u, ba ngin ïohsngew, ba ngin pdiang ïa ka khubor jong ka jingkmen ka jong U Blei, ïa ka khubor jong ka jingsuk, ïa ka khubor kaba bha na ka ktien ka jong U Blei. To phai lem bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na ka shithi jong u Paul sha ki Thessaloni, ka shithi kaba ar jong u Paul sha ki Thessaloni, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 13. Peit hangne ha ka heading, kaei kaba la thoh, ka heading la thoh ba la jied ïa phi sha ka jingpynim. Ngin pule ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Hynrei ka dei ïa ngi ban ainguh ïa U Blei ha la ka sngi na ka bynta jong phi, ko para bangeit ba la ïeit da U Trai. Namar U Blei u la jied ïa phi naduh kaba nyngkong sha ka jingpynim. Kane ka dei ka khubor kaba bha, ka good news na ka bynta jong nga jong phi, ba U Blei u la jied ïa phi sha ka jingpynim. Ym shym la jied ïa phi sha ka jingpynrem. Hynrei U Blei u la jied ïa phi sha ka jingpynim. Bad ka ktien jong U Blei ka ong, naduh mynno la jied ïa phi? Mynno la jied ïa phi sha ka jingpynim? Mynno la declare ïa phi ba phin leit, ba phi don sha ka jingpynim, phin ïoh ïa ka jingpynim, phin poi sha ka jingpynim, phin ïoh pdiang ïa ka jingpynim ha ka jingim ka jong phi? Ong ka ktien ka jong U Blei, naduh kaba mynnyngkong, naduh kaba mynnyngkong la jied ïa nga ïa phi da U Blei kan sha kata ka jingim. Ko ki para, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, kane dei ka good news, kane dei ka khubor babha ïa kaba U Blei u la jied ïa nga ïa phi sha kata ka jingim ka jong u. Te ka dei beit ïa nga ïa phi ba ngin shu phai beit sha u, pdiang beit ïa u ha ka jingim ka jong ngi, ban shu kohnguh beit ïa ka ktien, khnang ba ngin lah ïa kaba ngin sngewthuh kham bha ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin lah ïa kaban pdiang ïa ka ktien ka jong u, ba ngin lah ban ïohi ïa kiei kiei baroh kiba U Blei u la buh na ka bynta jong nga jong phi. Te kane ka dei ka khubor kaba bha. Hooid, wat lada ngi la kum bakla noh na kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, wat lada ngi la kum phai, ngi la kum lyndet noh na kane ka bynta jong ka jingim ka jingïaid lynti ka jong ngi. Namar mynno mynno ngi la ju im, ngi la ju ïaid bad kane ka pyrthei, mynno mynno ngi la ju sngewbha bad kane ka pyrthei, mynno mynno ngi la ju ïaid bad kane ka pyrthei, ngi la ju sakma. Ngi la pyrkhat kumba pyrkhat kane ka pyrthei, ngi la kren kumba kren kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u la jied ïa nga ïa phi sha ka jingpynim ka jong u naduh mynnyngkong. Ha ka shithi ka jong u Paul sha ki Ephesus, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter hangne ka ong ba, na ka jingïap sha ka jingim. U Blei na ka jingïap u la sei pat ïa nga ïa phi sha ka jingim. Namar U Blei um kwah ïa nga ïa phi ba un pynrem ïa nga ïa phi, hynrei U Blei u kwah ïa nga ïa phi ban pynim. Te ka jingthmu hi ka jong U Blei ka dei beit ka jingim lyngba ka jingaiei ka jong u, lyngba u Khun jong u, lyngba ki shakri ki jong u, lyngba ki nongïathuhlypa ki jong u, lyngba ka ktien ka jong u. Ka dei beit ka khubor jong ka jingim, khubor jong ka jingkmen, ka khubor jong ka jingsuk kaba U Blei u kwah ïa nga ïa phi ba ngin ïohsngew, ba ngin ïoh ban pdiang, ba ngin ïoh ïa ka ban, ka khubor ka jong U Blei kan ïoh ban poi haduh ha ka jingim ka jong nga jong phi, ba ngin ïoh ban pdiang kane kata ka khubor jong ka jingsuk, ka khubor jong ka jingkmen. Ym dei kaba kumba ka pyrthei ka wanrah ki khubor jong ka jingeh, ka jingïaleh, ki khubor jong ka jingshyrkhei, ka jingpynartatien teng teng ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, teng teng ka pynduh jingkyrmen ïa ka jingim ka jong nga jong phi, teng teng ki khubor kiba lamler kiba ngi ïohsngew ha kine ki sngi mynta. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka dei ka khubor jong ka jingkmen, ka khubor kaba skhem. Namar kane ka dei ka jingkular ka jong U Blei. Lada phi kloi ban aiti ïa lade sha U Blei, to wan sha U Trai. U Blei u la dep buh lypa, u la dep mang lypa na bynta jong phi ba phin ïoh ïa kane ka jingpynim. Namar naduh mynnyngkong U Blei u la dep kular, u la dep pynbna lypa, u la dep jied lypa ïa phi ba phin ïoh ïa kane ka jingim ïa kaba U Blei u la dep pynkhreh naduh mynta dang long ka pyrthei, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta ba kane ka pyrthei kaba ngi shong, ngi ka dei tang ka ïing shong basa. Ba tang shipor kaba ngi shong, ngi don ha kane ka pyrthei, ngi trei, ngi ktah, ngi im, ngi ïaid, ngi ïeng. Bad hynrei ïa kane ka pyrthei ngin sa ïehnoh shisien ka sngi. Bad ka jingkylli ka long shano ngin leit. Bad kam kut tang ha ka jingïap. Ne ka don sha lyndet jong kane ka jingïap, ka don pat da kawei pat ka jingim kaba U Blei u la pynkhreh kyrpang. Ki don artylli ki jingim, bad kata ka dei ka jingïap bad ka jingim bymjukut. Kine ki artylli ki, kata ka jingim kaba U Blei u la pynkhreh na bynta uwei pa uwei u briew. Bad ngan ong ïa phi, hynrei ïa nga ïa phi kiba ngeit ha U Jisu, kiba aiti ha u, kiba pdiang ïa U Jisu, kiba kohnguh ïa ka ktien ka jong u, bad kiba la pyndem ha ka jingim ka jong nga, kiba la aiti lut ha U Jisu ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi la pynkhreh lypa ïa kata ka jingim kaba bymjukut, ïa kaba U Blei u la dep pynkhreh, u la leit ban pynkhreh. U Jisu Khrist u ong ha ka lynnong kaba 14 jong u Ïoannis, u ong kumno, u ong ngan leit ban pynkhreh ïa ka jingim, ngan leit ban pynkhreh ïa kata ka ïing shongneh na bynta jong phi. Bad ynda nga la dep ban pynkhreh, ngan sa wan ban shimti bad ngan wan shaw ïa phi. Bad U Blei u jong nga jong phi u dang pynkhreh ïa kata ka ïing shongneh ïa nga ïa phi. Bad u la jied ïa nga ïa phi naduh mynnyngkong, namar U Jisu U Blei u tip lypa ba kino kiba ngeit, kino kiba ngeit. Te ko ki para, nga kwah ban buh kane ka jingkyrkhu, kane ka dei ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jingkmen na ka bynta ka jingim ka jong phi, na ka bynta ka longïing longsem ka jong phi ba la jied ïa ka longïing longsem ka jong phi sha ka jingim ka jong phi, la jied ïa ka jingim ka jong phi, la jied ïa phi ba phin don ha ka jingim kaba bymjukut kaba U Blei u la pynkhreh na bynta jong nga jong phi. Te ko ki para, ïeng skhem ha ka jingim ka jong phi. Hooid, mynno mynno phi la ju ïaid bakla na U Blei, ngan ong ïa phi, phai noh mynta, phai biang sa shisien, kylla kaba mut bad pdiang ïa U Trai, pynïasuk biang sa shisien bad U Trai ha ka jingim ka jong phi. Bad hangta kein ba phin ïoh pdiang ïa ka jingkular ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Ngi donkam ban phai, phi donkam ban ïit ïa lade. Phai noh na kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei ka don tang ki bad news sudam, tang ki khubor ki bym sngewtynnat, ki khubor jong ka jingduh jingkyrmen, ki khubor jong ka jingsngewsih jingpait dohnud. Hynrei U Blei u don ïa ka khubor jong ka jingkmen, u don ka khubor jong ka jingsuk na bynta ka jong phi. To wan sha U Trai, pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, pdiang ïa ka khubor ka jong u, namar U Trai u ong la jied ïa phi sha ka jingim kaba bymjukut naduh mynnyngkong bad ïa kata ym lah shuh ban pynkynriah ïa phi. Mano mano kin ym lah ban pynkynriah ïa phi. Hynrei phi donkam pat kein ïa kaban pdiang ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phi donkam ïa kaban phai sha U Trai ha ka jingim ka jong phi. Phi donkam ïa kaban aiti ïa lade ha U Trai bad hangta phin sa shem, phin sa ïohi ïa ki kular kiba skhem. Namar ka kular ka jong U Blei ka long kaba skhem bad ka long kaba shisha ko ki para. Phai sha U Trai namar kane ka dei ka good news, kane ka dei ka khubor kaba bha. Ba U Blei u la jied ïa nga ïa phi na ka jingïap sha ka jingim. U Blei u la kloi ban map noh, U Blei u la kloi ban khmih lyndet noh ïa ki jingpalat ki jong ngi. U Blei u la kloi ban delete noh ïa kita ki jingbymhok ki jong ngi baroh. Bad u la kloi kein ban jied ïa nga ïa phi ban ai, ban declare noh lane ban pynbna. U Blei u la jied ïa phi, ïa nga ïa phi sha ka jingim ka bymjukut ka jong u. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka khubor kaba bha. To pdiang ha ka jingim ka jong phi. Khnang ba ka jingim ka jong phi kan ym don, kan ym sngew ka jingduh jingkyrmen, hynrei phin ïoh pdiang kein ïa ka jingkyrmen kaba thymmai. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh na ka shithi kaba ar jong u Paul sha ki Korinth, na ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 17 ka ong ba uwei uwei ba don ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kane ka dei ka khubor jong ka jingpynthymmai ka jong U Trai. Namar ka jingim ka jong phi, wan sha U Trai ban pynthymmai sa shisien ïa ka jingïadei ka jong phi. Wan sha U Trai ban pynthymmai sa shisien ïa ka jingim, ïa ka longïing longsem ka jong phi, ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, ïa ka mynsiem ka jong phi, ïa ka dohnud ka jong phi, ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Wan sha U Trai ban pynthymmai noh sa shisien. Namar ko ki para, mynno mynno ngi la ju ïaid bad kane ka pyrthei, mynno mynno ka shisien ka pyrthei, shisien ka pop ka la ïoh ban synshar ïa nga ïa phi, shisien ka pop ka la ïoh ban teh mraw ïa nga ïa phi. Hynrei wan ha kane ka por mynta, phai noh sha U Trai, U Trai un ïoh ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Namar uwei uwei ba don ha U Khrist u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih ki la jia long kiba thymmai. Kiei kiei kiba rim, ki jinglong kiba rim jong phi U Blei u la pynduh noh baroh. Hynrei ha khmih, kiei kiei kiba phi phin leh pat lyngba ka jingïaid lynti ka jong phi, la ka, ha ka jingaiti ka jong phi sha U Trai, kita kin long kiei kiei ki jingleh kiba thymmai, kiei kiei ki kynja kiba thymmai, ki jingmut jingpyrkhat ba thymmai, ka jingim kaba thymmai, kaba phi phin ïoh pdiang lyngba U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Wan sha U Trai ko ki para, wat nym pyneh shuh namar kane ka dei ka khubor kaba bha na bynta jong phi. U Blei u dang ïeit ïa phi, U Blei u dang khot ïa phi ïa kaba phi phin ïoh pdiang kein ïa kane ka khubor kaba bha, ka khubor jong ka jingkyrmen lyngba ka jingaiei ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. To pdiang ïa kane ka khubor. Ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban synshar ha ka jingim ka jong phi, ha ka longïing longsem jong phi. To kmen, to kmen ha la ka sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. To kmen ha U Trai namar la, ïa la jied ïa phi sha ka jingim kaba bymjukut. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ngan buh jingduwai na bynta jong phi, khnang ba ka jingkmen kaba U Blei u la ai ha phi kan long kaba dap kyrhai ha ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Lang ba la kyrkhu kyrteng jong me ko Trai. Kpa jong ngi uba ha bneng, ba la ai kane ka por bad ba la ai kane ka khubor jong ka jingkmen na bynta ki mynsiem ki jong me, ba me la jied ïa kawei pa kawei ka mynsiem kaba pdiang ïa me sha ka jingpynim. Me la kloi ban map ïa kita kiba aiti ha me, kiba pdiang ïa me, ïa ki jingbymhok ki jong ki baroh. Bad me la kloi ban khmih lyndet ïa ki jingpalat ki jong ki baroh. Bad me kloi ruh ban pynim ïa ki, me kloi ban ïarap ïa ki, me kloi ban kyrkhu ïa ki, bad me kloi ban ai ïa ka jingsuk ka jingkmen hapoh jong ki. Trai Jisu, nga duwai sha me men kyrkhu kyrdoh ïa ki longïing longsem kiba ngeit ki, ïa ki mynsiem ki jong me, kiba ngeit ki jong me, kiba shakri ïa me bad kiba wad kiba thrang ïa me. Ïoh lehse ki don ki mynsiem ki jong me ko Trai, kiba don hapdeng ka jingteh jingkhum, kiba don hapdeng ka jingsngewsih, kiba don hapdeng ka jingartatien, kiba don hapdeng ka jingpaidbah, kiba don hapdeng, A Blei jong nga, ka jingsngew sheptieng ha kane ka pyrthei. Hynrei ko Trai, ai kane ka khubor jong ka jingkmen ka jong me, kane ka khubor kaba bha ka jong me, ka ktien ka jong me kan ïoh ban shong hapoh jong ki, kan ïoh ban pynthymmai ïa ki ko Trai Blei jong nga. Namar ba me, me long U Blei uba kwah ban pynthymmai ïa ka jingïadei ka jong ngi, ïa ka jingim, ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi baroh. Trai Jisu Blei jong nga, nga duwai sha me, ai ba ka bor Mynsiem jong me ko Trai Blei jong nga kan ïoh ban shong kyrhai hapoh ki mynsiem kiba pdiang ïa ka ktien ka jong me bad kiba kloi ïa kaban wan, kiban aiti ha me ko Trai. Sngewbha jingduwai jong nga ha ka kyrteng Jisu. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi bad U Blei un ïoh ban kyrshan ïa ka jingïaid lynti ka jong phi baroh. Amen.